Hadin ki jing penkre jong ka KHDC ban penlong ya kata masa tenrai lane ka belajutip kum ka Monolith Festival hamoplang ha ke jaka ka belatip kum ka Heritage Village kala nangya chat-chat ke jing penkre ha ka bahne ka singru nagaliang jong CEM ka KHDC uba peniat singsim rengkat bat ki EM kilalet ban kmi ya ke jing don kam ban penbiang nagamata ka kata masa la ruban kedo ba kene kata masa tenrai ladek ban penlong teng hagis nem ki bakam menchua bat menta on penlong biang sejisin kabalong hadin news nem malasange ban penlong ya kene kata masa tenrai la penlong da ga KHDC ha ka jingilam jong CEM uba penia singsim harangkat ki EM jong ga KHDC nang ta kinong ilam jong hima mo plang bat ha kene sautrik unailur arjar arpulai kelet ban jurip ha kawat ka baar ban pet ye ki jingte ki blajat bat ban yo ban lapeno haba ajingkren UCEM ulai thu ba ka jingwan jong u dalde ha kene kasngi ulalap babun ki ying hima ki bapeniang news ne manswa ban peninam ya ka Monolith Festival kabalong Hakasi Heritage Village hamoplang kila julor lut bat nagaliang jong ke HDC kan marmot lut kat kum kejing don kam ya ketegi jing penkre ban penpit penbiang lakli da ke komiti jong ke council ka bapet ya ketega Monolith Festival ong UCEM shushu ya kene kata masa ka district council kan yetrilang bat katrat ki kam jungo kai perthai jong sorkar jela bat nagaliang jong sorkar jelahi kan sakhot ye ka application pajba lane ka tender manobala ban peniat ye kene kata masa barok ki jinglut jingsep on tip hi da ka sorkar jela bat ka bayo nong kan long 100% kan lech sha ka council bat 100% pat kan lech ka hima moplang ong UCEM nalor jong UCEM hagani kasngi lai don langru chairman jong ka council uba lamprang bla ubadai ru UMDC nagani kathan ki officer na katana tourism jong ka sarkar jela ki nongilam jong ka hima moplang nang ta ki executive member jong ka council ki bakantup ya uba Victor Rani uba Fantin J Lagadong uba Karne Sosyang bat kiwe haga jing shisha nakaliang ka executive committee ka ba menta ngimdon kanono ka jingmang let's say ban penlut hakani festival namar nilai tray lang baka state government bak sarkar jela but nakaliang ka sarkar jela hi menta ka pha ka tourism department ban wan ban yarap lamingi khamta miki renovation ban penbahai kini ki jaka hangni ki jingtai hangni but kini ki bla adap tai lupa ka council ki badang la jandap menta kanam dan jingadai e bakata kan pendap hi nakaliang ka council te hendrai but nakamenta ki wei pat ki kam let's say ban pentulun ye kan ka event nama kumbang imat menshwa artuli ki festival ngile ibon ki don ki jingduna te ngim kwa shu let's say ba ngin kan long biang kumtu kumbaju long berskata ngi kwa ban kham penbah shu penjanai ni ka festival ka banwan te habai dei ba kata ngila IT ba state government but kumbang ila ban suthu ka state government kan sakhot hidaka tanda yakinu ki event management firm neki kenhon let's say ki ban dehi ki jabin riu khasi jungi ban shimbenta hakanika tamasa kanika festival khnang bakan long ka baya ba garanti dan nakaliang jungi kumbangi judan ke jinga trelang ba kahima ngidon ru ikaweka committee kanika ka committee ka ba management committee hapadeng ka KHDC bat ka hima te kanika committee ru kan ya don lang ringkat bat ka government ban ajing mut namar ban penlong ya kanika festival ka government kan hab ban shim ki jingdon kam nangi tengi ngila dep ka we ka meeting mensi thodiang bat ka government of Meghalaya bat ka tourism bat finance department bat menta ka syong hangi ban list ya kita ki jingdon kam ki bangi.com ban bu hakum kanika festival tekat kum ka jing kwa ka jungi ka council bat ka hima yaki benta ba pair ki ba let's say kita ki event ki item hakanika festival kin long kat kum ka riti ke dustur khamtam kan don jing dei barabor bat ka japni khasi ka jungi trelang ka state government ka jing yo nong ha ni don ru ka jing tho ba ka state government kan bha yangi bat kat kum ka agreement ka ba borosh kata ka bangi lai sign na dus nam arja khatlai hapadeng ka hima ba ka discouncil ka jing yo nong ha kani ka festival ne kani ka jaka ka long bai nru pho na ka bat sau pho nru pho la sau pho kamot nru pho sha ka KCC bat sau pho sha ka hima kam dadon kam than manong ban perlut pun namar ba kani ka jaka kala long lupa kum ni tebat ki babun ki structure ru la de pendek ka KHDC stang katu ki minor repairing ki minor renovation dan kam bat kumju ru
pi ngi hab ban kran sha ngi hab ban suthu ika bor la jong ru ngi kum ki HDC ngim don export habi duit kanika benta ban pentulun ya kakam let's say ban manage kanika event te menta ki bubun bah ki samla khasi jungi ki bla don la ki jong ki kenhun ki company ban pentulun ki kam kum kini le singi ngi kwa baka government kan ailat ikum kita samla but kin yo lat ban pentulun ni kakam namar kani ka festival monolith kanam dei ban ong bangin yo nong ka jingthmu ka dei be ban pen I ya ka jing ruspa kriti tu store jungi ki bla jutre yakum kini ki ye ki yang trap te bat ka shong no bakadi ka jaka namar kani ka jaka ka khamlong perhut leer te teng dang sudap repair dang menta dang katno menta ki don ki tunum si kini ki plang kila like no te kade ki jaka tingi hab ban repair kini but ki ba repair ngin hab khot be ki palong bat la tip tan rai kini ki commissioner kini ki apa yang pula ni tu la wan lang takasni hakani ka jaka ka bangi tip kum ka khasi heritage village hang ni po mo plang ka jing tmu jong ka ni ka jing ya kendu lang ka jongi menta kasngi ka ba kentup ya ka liang ka KHDC I dan lang bat I chairman jong ka KHDC belong ru local MDC I EM in charge jong ka arts and culture ba Victorani EM in charge taxation iba Fantin EM in charge jong ka development iba kanas sosyang kumjuru ni dan lang mentakasngi nakal yang ke tourism department government of Meghalaya iba Philip Tariang iblong I assistant director jong ka department I executive engineer jong tourism iba M Marbanyang ringkat bat nakal yang ke hima bala mi khmat dai lingdo jungi ringkat ki menteri kajing temu jong ni kajing ya kendu kajungi menta kasngi kalong bahadin ka executive committee ka bathamai menta hapo KHDC kalashim ya karai ban penlong biang ya kanika monolith festival menta usnem but andala shim ya kanika rai ban penlong biang kanika festival kanika jing temu jong kanika festival kalong ba ngikwa ban pen I syaka perthai ba idei ba kajing ruspa habai de kariti dustur jungi khasi khara te namar takadaw ngishim ya karai ban penlong biang mentau snem nadu ka sau tarik hadu khandai tarik uti samba no pra but ya kani ka festival ko manchuk pen kan mau ba la penlong teng la arsien kata ka long house nem arajar khatlai but arajar khanrio kabala penyat daka KHCF Khasi Heritage Conservative Forum te but ngi iba lamen toi shisai ki ba jungi kumju ru iki brio banabar ki bomtip shapang kariti to store jungi reda ka baki wan hang ni po jaka ka bangi khot ka Khasi Heritage Village ki I nadu ki kini ki yeng ki ba pher ki yeng trap ba pher ki ba pen I ya kadak ba kitu ki hima ki badan halaki jongki jaka ki don yakum kini ki yeng trap te hoi aba ka jingwan ka jungi mentas ngi iba dangbun ba ki jingdon kam ban penbit penbiang shua ban penlong kata ka festival te ngi iba ki don khat wai teli kini ki yeng trap ki ba long ke nuksa ye ki yeng haki ma ba pher te ngi dangdon kam ha jingsha namar ka KHDC ka ri khasi jungi ngi don kumbasan pusau teli ki hima dang duna ba nre le si marmar ngin patla ka jingwan jungi ka long tang ban pe le si ban yo ban maramat marmar no tang ikini ki bla don lupa kumju ngi don ikini ki public toilet nang tang ngi don kini ka open theater ka ba le si kin don ki shat mesti ki shat tenrai ki long keme le si ki samla ki jungi le si kinunu ki kinja skit ki drama chpang khasi khara jungi te ngi don kam ban pen baha ngi I ka don ru ka museum ka badang tei menta badang shna la jan dep artan but kani ka museum kan yo ban kring ye shibun ba ki nongan pe kai ngin don shibun ba ki tiar
by dep ki hima ba pher ki ba khamlong kerpang ki ba le sim nam yi banam lap shewe ki jaka te yakini ngila depan na kalyang jungi manta ngila ai biang ka shiti ka ba ar shiki hima bakin penpoi ki kitiar ba pher balong kerpang haki hima ki jongki banwan bangin bu hangne ban display hangne kani ka museum kan dan ru ka library ngindon ki kot ki ba don kam ki ba tho shphang ka jinglong kerpang jui khasi ka riti dostor ka sanshar ka khadar ka le nem le rukom bat ka bam tan rai ka bingidon ka kop ka sem kita ki bangi kwa ban dan hakani ka museum tengi iba ka jing wan jungi chenek kalong ka ba sultanat namar ba ngiyo ki jing trailang rengkat bat na i lungdo jongka hima moplang bat kumju naka executive committee jongka hima hiber kowei daka jing kershan lang ki menteri klem artatin ka jing wan jungi kan long ka ba job namar ba nakaliang ka government of Meghalaya hapo jing lam jong chief minister Conrad Sangma bat i minister tourism ba polling do ni i baki don jing sokya shisha ban yatre lang bat ni ka KHDC ban pen im byang sai sian ni ka festival ka bolong ka festival jong ka jat ban ri khasi ka jongi te bat ngim slam show le sitang hapo shitayo artayo nakaliang ka tourism department kan sayo ban khot tender habidip kani ka kam na mantaban pentrai khamtam ini ka fencing group one side fencing ka jingkier banam yo rung kat bomon le se ki nong late nong wan chakani chaka bat kani ka jaka hangni ru ka dan lang ba kani ka law kentang te le se ka don ba ka jingya dei bat ka jinglong kerpang jungi khasi te kermens kem ba kani ka festival kan yo ban kring ya babun ba ki nong shong la dei na po Meghalaya le na dei shabar ka jela bat nawe bat kiri ru kumju bangin pen khasi te kita di ki katu kat ni ki ba kijing tumu bangi wan mentak singi syakade cakah